Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Wat laki pat ba kia kendo jing ban pendam ya kabam kadi haki ying kisem na marga jing bom yo lek belan na ka jing hang kerdap ka sarkar ya ri India barok away henrai menta ka kentipat ki long yeng jong ka umroi constituency ka bahap hapo ka rib hoi district kila ya kendo mo siang na maro ba katnat sam boarding jong jela ya ka blatep kum ka Meghalaya Energy Corporation Limited kala batha ya ki long yeng ki badan hagni constituency ban siu ya ka bai thang boarding shisen siu na ka benta ka doi banai ringkat ka dor ka bahe ba Halor kini jing kendo jing jungi pai ba nakaliang jong MLA ke umroi constituency ba George Billing do ulah hab ban lek kerke syakasnong bhairambang haka arpho trek ujemang arjar arpho bani kendo iki engineer jong katnat MECL kabadan bhairambang kabadai ke jaka ban siu belai nak benta bani keren namar ka jingki kunsan ka bai thang boarding Hashwa ban poyu MLA nakaliang jungi pai ba kila lek ya kendo hi markman ya ki engineer jong ka MECL ha office rekam bhairambang ban pancing pensyah lor kani Balai tila revise nang tula hapsin stang 2500 an. Yuri walang first man bana haba lalai bana sisin himself. Da kumno ka kiudor ka bil jonggalaj hapo jonggalaj spa. Da ken kelum kenya sisnam da kumno ka katang kat aspa. Ham ta hagene pat ka bamta ta kumut tang kat wei bana kat saw bana ki ong ki poi hadu saw san hajar luna duduk bana baar Jusna kuna. sem arjar knai hadu bana me Timan tapi lawan yang kenduk yaki besar kuno ki kran. em ta kin ndangon tindu nem ta ki ong nak bom la ta ki de ket ne ni la dep kin ben kran Ki ong kumna. ong kum la Mla hap siu baik. ki ong hap siu baik kran jungi tingi hap dapat khat kin ni mo na jisa khamtam le hai bai bet ka balang te khamtam ha gene ka binai ba manta batam ban pli mane ringyo ke khamtam la da kitu ki binai ke bala dep ru ni suyo kamno ro tang si kumba ar kita ne aktatam ka paslam kadai kita nagleng jungi na khamtam ju galang balang le dangim ju kham ju pensa si sen ro dai na ka daw ba ka niga office juga MCL kan teka penslam hi ya ka bil kadai na kata daw ni sapsa kani ke jing sim bilaj boh ba naduk por ba mensua kasim tang arbanai tang lai banai kenre kesan ta bre kani ke por ke ba por lockdown boh ke ba bai ba bro ya duk ya keduk ya mat kani jing jinjar batang ban mi ban lai trai ban lai belam yo kenre ke bilaj bre kesan kawan sim aduk kat lai kat sau benai dalam kesim cinge sibun ke jingi tam binong gendong mah ke ba ambai bang yang dai ki bre ke ba dang duk dang kedut kan mensua ke bilai ki sipoi tang kidon ke ba lai spa san pau kene ko we mah kene ka hakibil ke ba mensua ki dai tang kene kat ar spa nyopusan te kat ba menta ba de ka poi hadu Nak takar benai. kene ke dai nang lai benai menta ba de kene ka poi hadu nyo hajar sau spa prapoi teka Nak takar benai. kene kadai hadu khat sau benai sim te bat ngila ya calculate him lo malah ne mo kum jing khen jungi pada kadai tang ba riu hajar ngila awan ya keren ni tang ba ki ong ba habaj ban siu hi mla lai na kaleng jungi te ngim kat ba ki abilaj ni siu bat ju muslim te ka jing muslim ro hi kadai na kaleng jong ka office ba ki muslim ya ka bilaj Ki ong bai ban hap siu bai ya kata ka ba kita ai ka jing tho nang ni kat kum ka tu ka bil ngin hap an pendep ben Pi pai kat nak be. apoi prajarunda Kat no benai. ki khen yang tu ki ong khat lai banai men chua ka bil chunga ka sa kiu hi tang ba long kam da palat ate ku menta kat kum ka jing khen ka bang khen chua ta la da calculate ka si banai ka poi kum tu lai pa san po le ne lai spa an ru po kum ta hi dekat kembang khen menta pada kalau cross ya ka san spa tam si banai kajing de ka don hi kenya marwa ha ka por ka bang kerdu ka bil ru ka kiu ka bil lai ru ka kiu la dang yim siu ru kibor chung ka office pat kin wan ot no te la dang siu ru ni sem ching hi tang ba kat bala pate ki ong ban andam don ching map tingin ban si hi ban siu ya ta
Isyak ong ni balay ba ka balay pi pen slam ni balay ba papoy kunta mo barabor ka sa poy kunta kung bala ong ni ba arbana lai bana da poy like ti ka papoy ngala siu be ju pen sa area ram ju pen saram re ndai menta pa da papoy kan san ni pen la ban ong na ti ong irang ya pen bet na office qua ek ban tip on wat jing shai ka e ga daw te ngiwan hang ne menta menta ngawan ban keli te mensuat ke ha ka kini bela siu bela dep ka poy tang ma saus pa pro saus pa tam ke e ga bel Mentak upnai yu. bunai Jun mun hagani ke bala siu arjar kat kandai mensuang siu dadu bunai basau bunai ba ndriu usnem arjar kat kandai te mentapat ke poy hagani ka bunai me te kemot ngihap siu kumba ka ang hangne ka hadu khadwei bunai te ka bomot ba ka bel kan poy hadu ndriu hajar tame te nalawan hangne te ban ya keren nomor ba kat kum ke jingsiu ke boman ke por kalong la kala tam kalong ba sabak kalat te kila kali ke jing pendun kam jungi hing kat no bol ke ai ke jing pendun kam ke jungi ka belum ki kor ki bor ki mesin ne ke jing thang light ne ka ka ba pendun kam ki kum ki jing set na ka light ne ka no ka benta ringim sim la dan tengi thu hak ne ke ai ke ba ngi pendun kam te kila sim ke jing khain ke jing ki kila revise na e ka bil te kila sim dunai kila minus na te la dunan kila kamba araja tam indai tang hange bor ngap ya sing sabar can borok ga jela ga jungi sing ba ki yakiu ga ni ga bil agani ga bil ga ba poin menta ki suthok da ka kti ki supundap kini te imo ki supundap deh hagani bala shu pren deh gani ga bil berim ki da pren ndai hagani ga bil ba menta ga ba shu poin menta ki suthok da ka kti baru sikat ta ki por bala dep te kani ka bil long kom da kiu palat te lai na ka siajar po dan re menta ba ka kiu kan san hadu khat 1,000 tam te ka mut ba na ka liang jungi te so shen jing e kan ban ya siu sundan ne ka bil ma siajar tu lai banai sau banai te ki ai bil tu lai banai sen lai banai Poi siajar. ka poi siajar te ka ba menta ba ki ai sundan kat ni te Kan upnai menta. menta ba kat sau banai Kamu kapoi ka poi kat 1,000 tam kalong siajar sebenarnya. siajar sebenarnya kalau nggak shenjing em baru sekat tadi lagi pun ya ke bil ke basi benai te kemud ban lai benai dan lai sepatam yung tu kimap ya ki ong ban siu installment ya kan ka pisa kan ka bil ka barim tengah pak dengan ong ban siu installment te pi penpoi pak ka bil ka batmai tingin sei ha jo ka por tim la ong ban sei ya bat barim bat batmai ha ji sha pi dai ban ai so ka bil ka barim kan namba in kham sup man ya siu ngo te menta ba ka poi lang bat batmai bat barim tingin ya siu ka barim ning ya siu ka batmai nya emang pat penbet ya nomor ba pihak ya penbet hia kan dia hia mo langin siu ning nam siu na te uang ba suwa ka ka arfun rio tarik ke sawan kan do yang ba ini pet ya kata pila ban rai ban siu na pin rai kum do na kata ji keren ta dengan ong hiru ba kalong kumni ta kamut bana kalyang jong pi le sting kan men ai bil ini pat ba mo kang tam ni kinong rep ki ba ya bela ki ba ya iyo tingin yo na ai ban siu si sindan te na da long ka bala te pin pen poi no ka bil si sin si bla kan kinong ba ka kam sup ini sing am su ta su ngi ba ka kiu man ka po kasi long to si lai banai lai spa au spa to kemta pat kui kun san hadu si khat sa banai san char lai spa lai fulai hap siu kan nga siu tak hendet dan sama kan dan ching e la ching no balai ok menta mental na du banai jun ki klem poi bil Jun yu. jun asa ka kendai Adu adu mentau me khat wei banai ki klem poi bil ladang akheng ya ka balance ka badang sa mensyua bat ka ba menta ni ka kiu palat ken te mensyua ka si benai ngai sayu be si hajar nyuk spa sau kendai te menta ba dia ka kiu hidu sau hajar khat wei tengkah Dia pindah kuno pi le ikran nanti kila map kin map. em kim ong ba kin map dai ki ong ba teng sawan pe hin lada kim ya map kim perkhat ak ngoi te ong ba kam ba kin wan ot nok mo sai ba lor ngas mo bun ong ba lada ki don ke jing perkhat kam tam kan ka lockdown kin pun poi sindat kan ka bil
masuk ba kensang ban map lemah kemudian Kajing poi belai jonga tinggal lingok ke nomor bahaba ngaklem connect temo ya kalai jong kan ke BPL ngala dan lupa ti de jong ke barim kamu jong ke wei ke kerteng ke meta nomor ru kam de ken jong kan dia tinggal lingok ke nomor umeta nomor ru ki yo nang ta ka kerteng ru ke de jonga te Kamu kata kabilat ke ba day baberim kapoi belat hi. hawai Di mentak kamu kapoi. kam de ken hai kerteng jong ni Kata ru kapoi kabilat. kata ru kapoi Di hapiru kapoi belat. Kapoi kan no. kata ka wei Mentah. menta ar hajar sal spa sa kuar Lagi ni gimana ka kapoi belat. klem poi rentang mata sisin ni nomor ka Di pinta pilih ikran hapo ki ngum no. ki om ba hawan inspection namar da kalian kasnong ki agar teng dia baru gitu ki bom dan laj ha hayeng ter men ha tu ngasa asani sebher bong lum laj la te kat ba gajing pin apply jong rang ba snong te pin apply i rang ba snong lum sok pingken te menta ngala isa asani sok ping te ngala ra hida kata ka meta jong i kiau ke barim nama claim connection claim metar kumno ka poi bela yo na itu nomor jong meta kasi ID ru kadan meta number ru dan Kau kajing ke bangila ekran beras kata kalau kajing bom yo belai jom kini kilong yang usam kini talak bun panah. Kadai kajing ke bahan nak liang jom kilong yang nak liang jom kisnong kila dapkan lah bun panah bantu snow siapa office siapa MCL bagi kami yo ya ka bil. Hadirin bagi kami yo bil bun panah te kelawan kajing jurip nak liang jom ke MCL ban pej ya kimitar berak kaju kaporu ban ajing kenyi bakat nu kila la bagi hadi ban siu nak liang jom kilong yang syaki MCL. Yang tu kalau mi bun ki kau kajing bom sotu ba kajing wan kan jong si yang kebil ke bahe teng don du ma kajing bakala ban kai don du teng mitar ki basneu bat kani kelawan bu yo ba kajing khantam hakum kani kapor ba ar menai khamla ban kamai kaji khamla ban belasngi te kala wan sakni kum kajing tendrong ka bakhya na ka banta kilong yang osam hapdeng jong kata kajing tu ko baru nak liang MCL ban penbej ki kajing duna ki ba ki la amat hakini ki banai ki beladap tim tak sengi ngi wan ban ya keren bat ki officer nak liang juga MCL nang ta kat jong ki pai ba nong snong kam tam ki ramba snong ki dukhot jong step committee snong ki mamarjan ban wan ban so gini ki jing bat bangin ya sung thu ka dak nu kelenti ba ka MCL kan yele ban penbej ya kani ta koi ka rai ka long ba nadu menta ka si ar potrik la shai ar puwei la si ar puat bat ar pusan ba apun trik kindon bi hangni hapo borumbong ban pediang ye kibil na keleng jong kini kisnong ki balayo kibil ki bahe bar ki bang ki pai ba kim soya bakin wan ban pensyai ban haju ko poru ban pedi biang la don kam ban penbej itu kibil ru bakin penbej hakor kom ko badai bala da don ki longi yang ki bompat hun ru la ni ki bo kibil ki dang he siapa pelat ka kim soya hab syu ba ka jing pun kam jong ki kadai ka kamram ru jong ki officer na keleng MCL bakin ni jingo itu ki yin bakin ni pej hakon ko kom ba kata kabil ka he than do kata haswa bakin raiban sil kata ka balik ko ka ba ar pa kalong ba kin aipor ki pa ba bakin sil no mar khadui banai klem kabil kamni gajing bakla jung ki pa ba kadi kalong ba ki klem wan ra ki klem ahi kabil de menta ba pa siu si sin siu ki pa ba ki mla de nakaliang jong ki officer nge sunat padelong ki ailat ki brio klem do bu kendon bat klem da dan kuna ya kajing penslam matkin ailat ikini bakin siu suki ya kini ke ba khamla ban siu hakini ki banai ki bladap kawai ka bang ikran kalong ba kani ke jing bakla lani ke jing penslam kalong ke jing bu jong ka MCL ka ba nadu ka por mensyua ka bangar kum long mikmat kalai i kini ki jing duna kalong ba u franchisee lani utau brio bla thung da ka MCL bar bala pun ko bor MCL ban lej ban pej ki mitar haman ki yeng kim jule bat hak ta ka jingbam sim khia jung ini kala ja ki ai ka ba susi kalong ba upai ba la yo ka bil ka ba shu antat bat ka MCL ru khamyo ka bil ka ba shisha ka ba dei ban dei hok ka jung ki teng upai ba la do di ban siu tang sispa ru la kum siu no lai spa bat ka MCL jaka ba kan yo ban lum san spa yo kala lum no stang lai spa ru pi ka sha thok habro arliang tikadei ko ka ba ni susi ba kum kini ki brio ki ba ngiong kita ki franchisee dan kita ki beri ki bla sim kata ka kontrak ban lek pe ki mita neng teng ki syong tang hidupan sya neng teng ki tok bil na shlong neng teng ki shuan sambe
nenek subret gibil haki kena asnong dan teng ki IT kirang ba asnong makin pensam hiyen klem da sutu ya ke jing penenkam ko shisha jing ki ba ba ni kala bu jing shisha atau daw ko don ko jing kran ka ba ngin hab an pen bai ni kham kuloi na kaliang jing chairman managing director jong ka MCL ru i kong ila sutu bai ke ni lawan hi deledi hakikat tu ni klikisnong ban pai ban kaliang jongang lai kendu hiru i hang di tayo ki beladep bat ngila kerpat ban penbek kham kloi ke ni khang ba kalong ka ba pensuk ki pai ba dah kejuk kopor ba ka MCL kan yo la ka jong ka ba ka benta mar karu ka dan kam pisahi ban penyai ya kat ke ni ka kamba kamsan ban penbiang ka boarding ka jela pro koi dikini kinjat kilong ki phang bat dah kejuk si dah ka ba kilala ban pensuru kam tam ngan sungu ki rang ba snong ki blala ban wan khmat ki pai ba nong snong ki rong ba ki balawan ban ya keren mar khmat bat kini ki officer mat kini kalong ka su ka jung pai ba ka bangi pensngo ha ki officer ki badan hang ni ki bami khmat ki MCL kam tam additional chief engineer i executive engineer juga revenue na po umiam mat ngi kermen bagi ni ba khaikin betnyo kini si ki banwan kadi kata ka bangi keren bagi haban pembetnyo kham kuloi namala da kimla banwan ra da ki staff la jong banwan pe ya ki mitar ki jungi hapo kadi ka banai ka bamenta ram kanang don biang ka jing penslam ya ka bil ti kila kular hiru bala ka no sisin arbnai ka bil kan wanno tele kawan tang taru trai kalong ka jing ku mat kalong hiru ka jing pelilat pelenti ya bro ki pai baru ya ke MCL pika wei ke ba ngila i kartu ni ki bil ba ki na kaliang jong ka MCL kila ban sang ban penbek la sang ban penduna kat kum ka badai shisha maka don ki bala fia thu no ni don ki bil la poi sanlang don ki bil ki poi silang kata kala long ba tip hakpor ba ki le tho ya ka bil hang to po spot hang to po yeng ka bakla ti kisawan hang ni po office mata kini kisan singi kibu khnang ban penbek ya kita ki baro ting kermen ba hadin jong ni penbek ni kermen ba ya ke ka badi hok shisha ban siu ki pai ba kin yo ta kala ka dor ka ba shisha ba ki di ban siu bat aku cuk kapor ba ki yo ru ka kapor ba kin siu suki na ka daw ba kim yo ban kamai ka ji ha kini ki banai ki ladep ti kila ong hi ba kin ailat kinum dan kuna ko ba ong mene ba kin la ban siu suki te ndre ya kata te ba ong benum siu tengah try inum la hiru nomor ba ka de ka ka ba kila ada penun kam dan dari tang ke hok ke begini bedai hok ban siu tang kata hingi kibilan tiba bagai MCL kan bu kita kibil ki jongki kamar nyo jingtip ha bai dei begini ki bil bat ki jing bombek jong ini ki bil ki rokom khen jongki bat kita ki longyeng ki ba ki juyo bil na kapor te kita ki longyeng hadin ba ki la yo ini ki bil ki la sungu kendit bat ngaru ngala sungu kendit hi te na kata daw nga kaliang jungahi wud ngala her banya kendu ya ki ni ki bor ki bahlor lam nong ki badi jongka MECL ya sama banyang nang tai ni kong majau nang ta bat itu additional CE jongka MECL te na kaliang junga ngala de panyaken ni ki bat na kaliang jong kiru ki la kular hi ba kin phasiu installment no ya kitu ki briu ya kitu ki consumer mo kya kiba la penon kam ya keneka la ya kai ke badai hok mansiu ki hab hi mansiu henry kin sha no mansiu instrument khniat kat kum jing la bor jung ki namar ba ki la perkhat bakum ha keneka por ka badon keneka lockdown lan ka badon keneka jing bakum kani ka bangi dang yale menta syapang uni kunyang jingpang baki ong utau COVID-19 tena kaliang jung ki la consider ha ko bede bat ki ya ki nong thang lai dam ta kata ban pun yarap yaki bakin siu khniat te kumju ro aya nam ta tu ki badon ganu ka jing bakla kala banlong bakadon ka jing bakla jing sniu jung metar lane kala bandon ka jing bakla pek yaki nambar jung metar ka por bakirin kala bandon mukum kata kila kular mana kaliang jung ka office pada bakin penbet ya kata bakin wan rit biang yaki metar ya kita ban pensisa ban pentikna ba kala bandon ka jing sniu metar ni ka de sisa kum bakila penon kam ya ka ke bakil pun kam ki hab hi ban siu ya ka ke jing bakla pat de na kaliang juki ki kloi pat de ban ong ba ya ban penbet ya ka ke baki bakla na kaliang juki te na kaliang junga sungu ban ong ba kum urang ba snong ngala de banwan ya kren ba bedi kani te na kaliang junga ngala ya kren ru ki bat ngiru ngidon ka senjuk jong ginung sing snong ga ribhoi mingi te ngaru la de ya kren bat presiden bat sekretari bat ngila de pha e ka jing tho sha
utau badi pak siapa kayu nyuki kila ai ke address hanu badi ban address ngila sutu hi badi ban address chata te ngila dep pak bat ngila dep yakiran ru bat kila kular ru ba kin nang ni khmat kin sa penpoi lak numno lada omla man umnai henry hisin ha ka arbnai ken sa penpoi ni kibil te ngangit kata hi kala long kawe ni ki jenggerku nak ta ki pajba nong snong jongi ki ba penon kam ya kalaj borobor ten re hadu bakin na ong bayo thang e lane bakin siyo penon kam e klem siu te kata te kabum long nakalyang jongi ru nyim mla ban ya kren ha de kata henry ni kin siu patang ya kabde hok ban siu om bakin siu ya ka e ka ba bakla lane ya ka e ka jing lap jing khen ka ba bakla jong kalyang jong office kiu ke belaj mentara kentin namar ba iklam yo ban chem ya ka reading dai mentala khalwi banai ti kani ka long kani ka daw ka long ba roj ka tu kisim kini ke franchisee tingi lap ba ki kham le bhai kani ka reading ba ki kham le tikna chi kisnong ba khai tingi stop no i tu ki franchisee ti mentaka kenti ngila ha hi de ki breu la jong banen stop marsin tep hi kum tu man na du December mangi tep ni yo ki complain ba ki bun ki breu ki kham yo ki belai jong ki nang ta pa de ba ka reading ru ki kham sim ha ki shu ai average pe kum tu ki kham pe yo mitar nang ta ki ka kom le sambel jong ki ru ki shu le bu ha ki dukan sha ni yo sngo ba ki kham le sam ka we pa ka we ka tliwien ti bun ki breu ki tep ba le chim ki bel tingit la yo igini ki complain ni stop no eke nakata ka daw kata ka di ka min yung badon ki yeng ki ba kiu tak hendiat hari mata pada kelak kiu bun ba kan ki ba kiu sapu saja dan ba kiu ndri waja pian batai kan kampin ting ka di kata ban hab le adu khalwi banai tikton kini ki bil ki bala he pi map no yaki ngi pet kat kum ka jing nak e ka daw mo ba ka kiu dada kiu dada kata kajing kiu jong ki kadi kajing bakla ka reading ne kanu ka jing bakla ti ngi revise biang itu ki bel no ndai dada kade hi nak daw ba ki bam hi ma ki tingim la ban revise ngim la ban ma ti ndai ngi ai la di kitu ki bala he ka bel light namar menta khatoi bna ngi bel ngi ai la di ki bakin siu installment ya ka tu ka bel light ka jong ki ndai bakin siu shi siu ndai ngi siu installment kat kum ka jing la ka jong ki ngin ya ken hang ni po office kum no ki ala bat ngin ai la diki bakin siu installment ngin ha phat check yo mita ngin pe yo mita ndai tang ya kata ka ye mani presbyterian re ye kwe ru ki bangi ham han check ngin select check da tho ngin dalet inspect ngin pen mar kadon ki teng ni lamba ki breu ki declare hang tu ba ki bam tang kiloan Hendrai ngin dapat pada kerukam bam la jongki kidon bat hitar kidon bat pom kidon bat ki kami tu ini ba kidon kata Hendrai let's say hapor ba kidang apply ya kala kidon kayen ke bas kamera ar li likely ki bol lai mo Hendrai menta pada kila penkai ke yen let's say ki pendon kam sekini ki hitar sekini ki pom ki fridge ki TV ki AKA dia tak kadau ki lagi kami tu ini bakila pendon kam ta bakila penhe yeng bakila pendon kam susu ki di kita rungin haban de inspect kam de su tang kiloan kade hadu lai sau ne la ban de san no tie namar belai ki dada kile ha tu ka dukok ha kam ki transformer jong iru ki sni kuloi no namar ngi bha tu em subu ko ka snong ni la pet ka kum ka ko jong ni kede bak tu ka snong ka bam repulai KVA subo transformer ngai menta da tuiwe kiu tuiwe ru ila bab khambun tuiwe khambun ka affect uni transformer jong iru tu la ban sniu no tingi da ki pho hajar ni haman repair yo tu dan bi ka longyeng ka umba klem pat yo bil mana dari metak sekesan ka yo bil ar hajar e ka poy kani kin ba kam dei tang ka fault ka jong ni mo da ki klem yo bil sau banai san banai ki de ban one office ndai ki klem one dada ki one office ngin jenla ben bet ya kata ban ngin ai bel ya ki dada ki klem thang lat tengam thrai bi kin yo ka bel ni re yo mata te ko wero ka bilat mata pi thod ka ti ya shwa pi thod komputer te kani gade ba ki let hi ki breu jongi ban de inspect hang tu ki yo i hang tu ki tho kani gade ka ba ki kwa ban ya ben bet no ya ka jing bakla barok khat ya le ban ben bet ya kata da kadau mentang ngin let bette barok hat ban de kadau namar ban da ya le da komputer em ngin hable chim nang tu ngi tho da ka ti ngin le ra sa support office ngin enter gitu ka simport re mentang ngi kwa ban ben bet swai kini barok hat kini ki jing bakla barok han ti ta kadau ke te lala ki don hi namar ba
kibriu mo la ban dan gejeng baklang turu nama ting ya ulai ni habangi pek tu ni la ban ri kumusan kataru kancang ni la ban beja tingin sele inspect kita bangi tu sai betul dan gejeng bakla ni sele na dia office ban inspect bat bangin verify na Nah, sekhmat tin lek kuno kin siu nak mana belaj lek sin. Oh, ingin ya lek kat bala ban poi be at least da kumnu ru sisian arpanai kan poi be.